Aïu ngan ong, ha kaba dei ba kane, nga shim ba ka don ka rai ka jong uno uno u dkhot, kane member jong ka party, u kwah ban mih na ka party, u don la ka jong ka hok ïa ka ban shim ïa kane ka rai. Te nga la ïoh pdiang ïa ka shithi na ka liang jong i Bah Jemino kum u General Secretary jong ka party ba i la weng noh ïa lade, resign kum u General Secretary bad member jong ka party. Da kaba i pynpaw ïa ka daw shimet ka jong i khlem da ktah mat ïong ïano ïano ruh hapoh jong ka party. Te ïa kane ka shithi kaba nga la ïoh pdiang, ngin sa kren, ngin sa ïatai ha ka meeting jong ka party kaban sa long shen. Nga sngew kumne ban ong ba kum ka party, kaei kaba ka party ka long ka man haduh mynta, ka dei namar ba ngi don ka team kaba khlaiñ hapoh jong ka. Bad kane ka jingkhlaiñ jong ka party ka dei namar ka jingïalong kawei bad ka jingïatrei jong ka party. Lada don mano mano uwei na ki member jong ka team kaba ngi don hapoh ka party UDP u ïeh noh, lehse kan long ka jingbyllaw lane ka jing, mo, ka jingduh paralok noh na ka liang jong ngi. Namar ngi shim ba baroh ki don la ka jong ka bynta jong ki ba kin noh synñiang sha ka party bad ïa kiei ki jingthmu kiba ka don ka party na ka bynta ka state baroh kawei. Te ngin duh ïa kiba kum kita ki paralok. Bad hynrei ka team kaba ngi don pat kan hap ban tur, ka hap ban ïaid shakhmat bad kam dei ïa kaban don jingpyrkhat da kumwei. Te hynrei ka shithi kaba la ai na ka liang jong i kam pat long final, na ka marwei ba ngan pdiang, ngin hap ban shim ïa kane ha ka jingïalang jong ka party kan sa long shen ha kine ki khyndiat sngi, ha kaba ngin sa ïoh ïa kaban ïatai bad ban ïarai ïa kane ka shithi na ka liang jong i Bah Jemino. Ka long kumta hi, da la dep rai pat te kan rai ruh ha kajuh ka por mano ban shimti pat sa kiwei. Te ngi don ki assistant secretary, ngi don ki joint secretary, ngi don bun ki secretaries kiba ïa nang, kiba ïa tip hi ban ïa bat ïa kane ka kam. Nga trai ngan ïaid beit kaei kaba don hapoh ka shithi. Namar ka shithi te i pynpaw shai ba i shu mih beit na ka party. Kaba mut imat trai im nym join party shuh shuh shuh. Kata ka long kumta katkum ka jingbatai hapoh ka shithi. Te hynrei lada phin ong ban kylli tohkit bha, te nga trai ka jingkylli ka kham dei ba phin ïakynduh direct ïa i ban kylli shano ba in don kata ka jingmut.